出国那个 Schlemm 中农山西马。Kejingyalam election ha soyong constituency kala poisha ka bakut ha ka por sambaji janmit jong ka pratari u jemmang arajar arpulai kabalong saupu prakinta shwaban kut kejing thabut kabanlong ha ka shipautri u jemmang ha ka ninga snigkut ukertong ke NPP uba samlin malngyang baru kertong ke UDP uba senshar lingdo kila penlong jingyalang patba marshil yang surok ha ka snong mautap soyong kini ki kertong kila wanra ki nongelam bahkmat ban keren ki patba pada kaju ke por kala don ka jinger waya shat bat ka kemen ka ngobha ka jingelap election hagani ka constituency kumbara yo I hagani ki khendiat sngi ka long ba khlut bha namar khamtam hadin bala dep thep kerteng u kertong ke UDP haga khat phra tarik u yayong Kajingelap election ha soyong kadai kabayakin tho bha hapdeng ke UDP bat ke NPP ki baya don lang ha ka sarkar MDA 2 kad baki wei pat ki seng ki kham kenja ka rukom jalap election ki don henre ngot ki kertong ha ke election ki bakin thom yo ba samlin malngyang na ke NPP uba senshar lingdo na ke UDP uba S Osborne Kharjana na ke Congress uba Sandondor rentathiang na ke HSPDP uba Stoding Star Thaba na ke TMC bat uba Serap Eric Karbuki na ke BJP hagni ke jo kasngi nado ka por saubaji janmit kala dai sa kapali jongki officer ban lech shamban leki polling station ban pinbit penbiang ya baro ki jingdon kam namar ka jingthep vote ka ban long ha ka shiphotre ku jemmang ban jit yu nongmi khman sha ka yeng dor bar thawan ka jilla bat ka jingyo ye ka vote kan long ha ka khat lai tarik u jemmang arajar ar phulai kumman shipin kin mau ka jingpen sange ye ka election MLA ha soyong ka dai namar ka jing khlat ba kindit jong uba HDR lingdo kumu kertong ke UDP aga arpho tarik urempang arhajar arpulai kani kawan ja shitayo shwaban thep vote haka election kaban long haka arpho nyotrik urempang arhajar arpulai but ka election commission jongkari India kala rai ban pensa teng shwa ya ka jingji nongmi khman haka tai ka constituency
kumlay sibon kumlay siya jaro